kapor kalabiang bagina sedang ikajing syakri hagadika nopha jong ngasngi bat hakaban kong nakaliang jong kabalang persibitarian hangni halum siam kapdiang sungop haya pi baro ki para bangan kinong syarai jong kabalang ki dekhot ka komiti balang ya pi kilong kemi kilong pa bat kisamla bat kumjuru pi ki habi barat haga kartang ga jong turai bat nong punim jungi ujis kures ipdiang sungop haru nakam jong pi para bangan ki badin ki waipat ki balang ki baju ban syakri yo blai rengkat bat ngi kabalang kajing don kat kajong pi kana penrem ya kajing syakri ha kani kapor tu blai isne ban kerku ya ki banta baro ki bangin sayo ban pendak lemba jong kani kapor jong kajing syakri ki para bangit baro kani kasngi ublai kalau kasngi ublai ka bagarpang yangi kum kabalang persibitarian agaba ki bor balang ki bahlor kilabo bagane kasngi uturai kandai kasngi uturai ka bangitep kata ka Bible Sunday bat kibor balang ki bahalor kila jet bagatayo banukong jong upnai disembar kan lang katayo ka bakarpang ya ka on rakhe kum ka Bible Sunday ka jing thu ka banukong ka bakasinat bat kibor balang ki bahalor kilabo in kasngi kalong bakum ka balang ngin aingu ya ublai baulah ngi ya kaktian ka jong bading lama kaktian ka jong ka bangitip ya kikam bat ya ka jong iat ka baphala ka jong ublai yang ki priyo bat nadu bau trai ba nung penim jing ubis kres hadian ka jing ipat bat anda haba ulah kiu syapneng kadai lang ba kisakri ka jong ka bawal persat mansiam mengiyo kaktian ka jong ublai bat ngisngos kem balangba ka history haka perthai nilayat lengba ya kibabon ki ai ke bat ngiango baktin ka chongplai ka long ka jing shai ya ka ban putin lenti yangi kum ki banget hapdeng ki jing kala jong por ki par banget baro kendiat syafang ka Bible Society hari India kidon khasantli ki auxiliary Bible Society bat kawai na kita gadi ka Shillong Auxiliary hagaba mangi kum ka balang yahap hapo jong gadi ka penthorm khra branch kakam ka ba khmat da jong Bible Society ka long banle ban penkala ya ka Bible sakijai kitian ba pher hapo gadi India khnang ba kijai ban ri baro kenyo ya ka Bible kitian ka jong ki kawai pat ka banta ka kam kalong balang ba ka jingtre jong Bible Society ka long ban penmi ya kapisah kawan perni ki Bible hai ki jaktian ki baper bat kajing kisah ngolong ba ban penmi ya ka Bible kamlong ke basuk bat ka Bible Society ha ba ka penmi kador jongka la sukhen antat kadum duna ya ka ar hajar jongka ka wai ka Bible rei lengba kajing tresitom jong ka Bible Society balama da kajing no senyang jong ki para bangai bat ki balang hapo jong kabalang persicurian bat ki pat ki balang lala ban penmi ka Bible tah ka dor san spa tangka ka ba la penyo pat ba sabaro ki para bangai bat ki rempe ki san ki bah po jong kabalang bat ka baidi bat ka balang persicurian ka jingi sengkan the ka di ka wei na ki bor balang ka balashim bat ka balatri bor ba ya ka ban penmi ya kapisa badang menem step bat ngit skemro bang sayo sngo sibit ya report bahaka sngi ka menen nakalyang ka Bible ka jingsengan thai kila lomi gitu kiten Bible Society ka balapan pois ki yang jogi para bangai bat handin habalanyo lawan ra ya report bat ka jingmi bat pin sayo sngo ni sekretari ka ba insepen mana menta ka por bat ngi sngo thu bakani kalong ka jing khli om tang jo ka jingsengan thai om tang jong kabalang hir ka jing khli jong wei pa wei bat ka wei pa ka wei para banget buat lang imla bandai daladehi banyalap rega jing no senyang jongi syakam ga jong blai lang ba ka Bible Society kan yarap ikitu ki para mensiam bakin yo ya ka Bible bat bakin pule ya karu ba bakin tip ya ka jing iba ka jong blai bat ya ka jing putim ka jong blai tu blai ni snai bangkar khu ya ka jing thu longkot ha ka bai de bakin ka Bible Society ba ngin kan mau karpang ro ki yang kisem jongi haka jing tuai nam ta ka jing turai juga Bible Society
baka kam ngajong mulai kanang ya syafran kam tam ha ka bang ya lap ya gospel ka jong tungin ya petang ya ka jing syakri da ka bang ya ruai ka nambar jing ruai ka ba arspa arkulai ka nambar jing ruai ka ba arspa arkulai kan ya ka gospel belai syafran syakaleng ka perthai banroi ha ka balang mensiam tu ai bantai kin mi bun hajar bala pelat na jing dum teliu badem na India ngi kin wan rishad ban yaro nong pendem kumtu borok lai tili kir khot ka jing ruai ka ba arspa arfulai Kajing pule na kaktian kajong mulai kalong na ki artli ki benta ka banakong kalong na kitab Joshua kalonong ka banakong ka dakwat ka bapra bat ka benta ka baar na kajing ruai sam ka basispa ka khandai ka dakwat ka basipo hadu ka bakatar Joshua kalonong ka banakong ka dakwat ka bapra wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jano na kasintur jong me Andrei meniai perkhat ya kasen yasni, kenang bemenyo sumar batle katakum ya baro balat hoaka, nabakum ta menroi halakalenti, batkum ta menmanha. Dala kadamut baro ngalawat yame, awat ai bangan sakamana ki hukum jome, ngalarikop ya kaktian jome halakadonut, kenang bangan lepop yame, atrai melong balakerku,
Tuhi kaya nga, yaki an jong me. Tu blay unis ne ban kerku ya gajing pule na kaktian gajong blay. Bat un kerku lang ilang baro ki bala saskor kaktian gajong. Ngini phai so blay gajing duai. Ublay bat ukpa jungi ubah beneng. Ubalong utrai jong kam bat ukli jong abalang. Ngi aingu ya me kokon rat. Ba mela dorong kat bat gajing em gajong i. Hagi por baro jong gajing ya lenti gajong i. Ki bahateng ya di ban mahat ya gajing suk gajing kemen bat gajing sengo bah gajing em gajong i. Bat hateng rungnya di ban mahat i gajing kuslai. Rengi aingu ya me kokon rat. Bagita gajing syam. Gajing timu gajing kaman parang gajing gajing. Kenapa ni semua ya gajing gajing. Bat ya menginang hateng ban ya gajing. Kat kaman dak. Lemajang korban lawan bagi di kertang. Bakom ke segi kam kertang jong kapalang hibaro. Hagan ke ri ke piye ke segi. Ke Bible segi. Ban kan mau aingo ya me kan. Memang ai ke ketian ke jong. Hagi jak sin ke fer bagi kun ke jong. Ken yo pule ke ketian ke jong. Hagi ketian ke bagi kismo. Man sngo ya me ulai. Man sngo ya ke jong ke jong ikam ke jong. Iwan harga kuat korban. Manbukti kerpang tengah Bible Society yang bakal cintrai kami macam tu. Kabak cintrai macam tu kalau kami kawan pengkelah. Ya kabak Bible cintrai kita ni berpihak kenapa kita dia. Kan semua tu ya kan. Batman pun ya kan. Kita kalau ngakam kabak kiamat barat barat. Ringi aingu yang akan datang macam ni no ilah Bible Society macam ni. Maka layak nak kabur sekarang. Tak bakal lawan pendapat kan. Batang lalu sibuk je kam bagi benda. Bat Islam menerangkan bat lagu Bible Society. Ya kilong teri juga kita kepentan. Nak kepentan perkenalai kita yang masih lagi. Bat kami Allah. Sakit para pemain. Bat sakit para muslim kita yang macam ni. Kerku iki kena dengan yo. Ika muslim. Ika pakai pressure dan ika macam ni. Kerpang untuk kita khot jeng malang. Ya kalau Islam nak kersyang maka jengya ini juga Bible Society para pemain. Lalak pun dapat kerja semua juga. Namar kena kerja nak sendiang kerja kerjaan kita banget. Kibat ia kakam macam. Bat nyebuti kuan lagi kamu isni menangku. Ya kan kamu sih apa juga. Banginang kita yang bangsa kalian. Manang kerjaan kakam macam. Buat lagi nak pandai dalam dia pun. Kerja kerjaan kita kerja. Kan lompat. Kabor orang. Maka kamu macam kita niat siapa. Ya kawan. Ya lapor bos bos kerja. Lembaga negara yang mengibu tiru kerana kita balang macam saya hidup siap. Gerku yang kita syarah juga kita komiti balang. Ilong kini kita lagi sama cek ini. Nangkar sanggup ini kita bagaimana makan syakir lah. Ibu tiram lagi bor balang di bawah ada penton harus. Kesilong dilong bersih kekasih jejak Kristian saat ini. Kehijipi asal lirkan Kristian cacat ini. Balang kibor balang makan ram. Kibat tray kita punya syakang macam ni. Kerku kita kam juga bagi kita kot. Kekomiti kita fair. Bagi nang lah pressure dalam macam ni. Ibu dia kali apa? Nak kita kita duduk kita bekerja. Isne benon kita bagi kita. Apa kita bermahat kita cakap macam ni. Ya Rab lagi ini kalau kita macam ni. Lama kita bagi kita ni kan mesti. Ya kami mana kot lagi. Bikin no. Buat kita makin senyap. Banyak kita bekerja. Gitu aja nampak kita panggil pastor. Candor lagi. Bahkan aku berjumpa dengan laki dan laki yang mereka pastor. Kerku yang kita berkelan yang kabar macam ni. Kerku yang kita semar yo nama kita lain. Nak kita pastor. Kalau kabar kita makin punya apa dia kita kabar buat kita buat akhir. Buat kamu tak apa jenggot kita kita lagi. Ketahikan dunia lagi. Men manusia. Dalam kata mereka, oh jom syekh kita. Benangelam ini kesini penangan kejengnya nanti kejengnya. Menginang lang banyak nanti kejengnya. Sengoi kejengnya buat kejengnya nama kita baik kita tuai orang pening kejengnya Yesus. Amin. Ini sengoi kejengnya menang.
Tini hilong ki jingpen bana. I nong keren la shibit haga jaseng ka balai biji in long i Reverend P. Molong. Ka jaseng jong ka Senior Christian Endeavor Society kan long la shibit haga por reu biji janmit. Kan deiru ka jaseng duai. Asai ka sngi kata nyo tarik. Kan don ka jaseng duai sedang benai. Ban pulis sedang berduai ilong i Mrs. Theodora Shongwan. Ban i nong duai dian ilong i Mrs. Misilda Nongsi. Ka program namda ka miet balang kata ka khandai tarik. Iyo sngo ya ka subject ukular ya ka jingdan rengkat jong u hadu ka bakut. La pensionong rem na ka gospel jong Matthias. Lenong ka arpra ka dekat ka arpo. La penkha na ka team ka jingdan ublai. Ban pulis dang madwai i master nang sans iem. Ban i nongkren ilong i teman besan HW Tham. Haka sisa jan ka khad artaring. Haka jaseng duai. Ban pulis dang madwai ilong i Miss Balarisha Merthong. Ban inong dua hadian i Mrs. Kwan Simai Lingdo. Haka ni ka singi utai banwan kata ka khatlai tering. Haka por shifo wajah mestem ka sakramen ka jingpen baptis. Haka por shibaje inong itu khana inlong i Reverend H.E. Marbanyang. Bat haka por lai baje nong itu khana inlong teman besan L.A. Dekhar.
Tehnya doai. Kukpa jungi bahab neng Iwan ban aingo yame hagari kapot janmet jong gani kasngi ke bakrau ba ke bakentang ke jonga. Ya ke bamelapan la yangi kumupai langu jonga ngin rong apo jong gani kaying ke bakut ke bakentang ban sngap ban sak skor. Ya ke ke bamemedon ban keren apadeng jongi lang ba pastor. Riarap yangi iwei pe iwei mangini ai pen krek ya lagi jong ki donut bagi mensim ke jongi nang bakak tin ke joma kan liok long ka bor yangi ke ban kersan bangi lak ban im bat ban yat apdeng kan ke pertei ke ba ke ba kenriang bat ba mutlom iwan ruha kan ke por ban aingo yami na ke ban ta ki jingker khu ki ba me melathe aga jing em ke jongi iwei pe iwei pat si kendiat ngiwan ra akmat joma kan ke por na ke banta ikam ki babun sertap jong ka balang iduai ke menis nei ya ke bamen kerku pat ban pen kentang iki nang ki benta baro bangiyok ban pentrei kam iki kan long na ke banta kaburom pat ke kerteng ke baku ke jomai kaburom baga jingu nya syami terus nyau batu diang jengi kembangilong tu diang jengi jing duai bagi jing kepan damap jengi ki jing duna ki jing maklang kirangkang bat ipalat barok kemesiam baga jing bojongi nama ka kerteng ka jong trai bat unong panim jong Jesus Christ ingok ngidam ngipan menta syaduk ki ata ki bom je kodro Tungin ya petang pat daga nambar jingruai ke wasispa sopo hispa lai bukandai hispa sopo wat hispa lai bukandai Bible banga iat kalong kaktian ublai kayalap yu Jisu nang penim ka parthai syamru ka Bible ka jing itba ublai bayu khon u IT yangi ban penim ai ka Bible banga iat ka Bible kalong kaktian ublai kumtu brolai tili git khot damat ka kharas ka jingruai ke wasispa sopo Salom kasyara ban
Sasisian pati para bangai baro ngai kubla yapi haga kerteng Yesus Kristus otrai kebenta na aktian ke jong blai ke mangakwa banbu ke nongrem jong jing selok kalong nang ke benta ke bangala puliah ke basdang na ke kitab Joshua kalenong ke manangkong ngerekhot ke bapra ke kitab Joshua kalenong ke manangkong ngerekhot ke bapra digentian ki ongkom ni Wadai bakani ka kitab ka hukum kan jano na kasentur jome. Andrei menyai perkhat ya ka senyaski. Kenang ba menyo sumar badle kat kum ya baro wala tho ka. Nama kumta man roi halakalenti. Bad kumta man baha. Bad lamba joni ka khot ngakwa ban kham ban tangi tu ibenta bah pedeng jogani ka khot bad kata kalong menyai perkhat ya ka senyaski. Menyai perkhat ya ka senyaski. Ki para bangai baro abau blai ulah thau ki brio kawai ka ba ulah le kalong ulah hingi kawai ka jinglong ka bangila ban lai do ja ka mat kata kalong ka jingmut ka jing perkhat ka jomi bat haba ulah hingi kan ka jingmut ka jing perkhat kum ki brio ngi perkhat bat haba ngila perkhat ngijet ya kata ka bangi perkhat Bat anda habangi lajet ya kata kabangi perkhat. Ngisale ya kata kabangi lajet. Bat lada kata kajing perkhat kadai. Kajing jiat kaladai. Bat kajing leru kaladai. Andrai lada kata kajing perkhat jungi kalabakla. Kajing jiat kalabakla. Bat kajing leru kilabakla. Kabapen susi ya ublai. Aba ublai usyam sobha. Kata kamu bangi ngin man baha haki ei ke ei bat lada ublai ulasyam skosi ya ke ei ke bangila kata nginum man roi haki ei ke ei makani kalau ngajing sisa kum kibriu bangim kwa bak ei ke basriu kan jah ka jing jongi anrai on le kum no ban man baha ha kalinti yat ka jongi bat ka jing ka jongi Ngila banong gibriu ki babha ngila banong gibriu ki babet ngila banong gibriu ki biale ban perkhat ha rekat bangidang im ha ka perthai ki jingkla ki babon ki yaja na ka por ska ka por bat abadon ka jingkla ka jing im ubriu ka don ka jingkla bat kita ki jingkla kila ban pen bakala ya ka jimut ubriu hadu baki bakla ha ka jingjiat bat kham tam eru ki bakla ru ha ki jingle ge jongki rengis ngau tenat bangi don kum ki banget ye ka ktien ge jong play ba ktien ge jong play ka ong ka bangi layo kenti na play ka don kam ban yaisa bat leng ba kata kan yarap yangi bangin perkhat bangin jiat ba bangin le ya kata ka play usyam snobha Dalam bagan ni bau Joshua om bagan ka ketin ka jong play ka om wat ai bagan ka kutab ka hukum kan jana na ka sentur ka jong ni yai puli ya ka habang ilayo ya ka bagin yai perkhat ni ka senyas habang yong yai perkhat ka jing yai puson ka jong ka jing ngam jeli ka jong balai bagan ka jing perkhat ka jong ni ka ketin ka jong play bangi jiat tu banle kum ba ka ketin ka jong play ka hikayang ni Di para pengen kembang loong nak basdang bau belai ulah ahingi yang kajingmut kajing perkhat bangin perkhat apa kajingmut jing perkhat kasnio kijing le jungiru kilasnio bad haba kajingmut jing perkhat jungi ka baha kijing le jungiru ka baha kembang loong badan sibun kibriu kibabet akilenti kijungi
Don sibun kibril kibabha ka jing yat ka jing in ka jong ki Henry kata ka jing bha ka jing bet ka yadai ni am kat kum kai ka bau boleh kuat ani kamlong ka masuk ki para bangai bandai kata Hargum ki bangai gidon ni ka klian ka jong boleh bad bangi skau tu sha bad ngi skau skem tu bahabang gibut ya ka ka bak klian ka jong boleh ka hikayang ni tips skem bau boleh sem skau ha yang iwei pa iwei barok Betul baca ni kata kuat nak buat bermanfaat sautu lagi para pengen kimat jingnya keren. Bahabang ia perkat ia kekrian ke jom boleh. Kan yarap yang ni kebenengkong mengendon ia kecik perkat ke kuat. Habang kekrian ke jom boleh ke don nak kecik ke jom ni. Kan yarap nengkong yang ni bangin perkat. Berkata kecik perkat jom ni kalong ke kuat. Kasih ti show Filipi kalau nang wasau dekat ke bapra kong. Haka bubai no ko para bangen ki bakut tu pinya perkat haka bubai no ki para bangen ki bakut tu pinya perkat bagak tin no jong blei ka ong hi haka bau blei ulo ong hi ki kentien tolong pi ki bakut nama nga ngalong ki bakut habakut ka jibut kut ka donut bat kata bat om tang ka donut ka kut ka mat ka phan ka krian ka thlien kakam kajam kajing edai berkiwai pan kajing khut jong kami mariang ngajong ni bat kum ta ter kajing long khut kam tho tangha kapor bakiwai ki perkhat bahai gi har kajing khut bat hin sngau tho ban tunju ilade bakajing khut ka shong e hakapor ka bakiwai ki perkhat chakhlia ya pi Bakiwai ki perkat siu ya pi. Bahak kata kapur bapin pun kuat ya kajeng mut kajeng perkat kajeng pi. Bapin pun pai dak kata kaju kum bakiwai ki perkat ya pi. Kadon kajeng ong kebangi ki bapule haki skol nadu bangi dang riat ngisya ya pule bahai ki kajeng ong. But cleanliness is next to godliness. Kajeng kuat kaya lengkap berkajeng riu belai. Kata kabau boleh kuat ini, hakabau uang tolong pergi bakut, nambang along bakut. Maka dia kawin nak kicing long. Kababul sian kum kibring dan kaman tel kam, ini kicing mut kicing perkat cumi, kicing perkat ke bakut. Habang itu kicing perkat ke bakut, kiai barok saudang kibangile kicing cumi ikan long ke bakut. Laha kicing jiat ke cumi, badah kicing lek ke cumi. Kita ikan long ke bakut. Bat kham tam habangi pen song dong rem kabakar kum ka krian ka jong play kata hi kan pen skop ha ya play bat kanong ka bakhraw hakabangi long ki bakhot ong ka gospel ka jong Matias kan ka basan ka khot ka bakhra basuk ki bakhot hakadon na bakin yo ya play kata ka kanong ka bakhraw kabayangi ka krian ka jong play ka kularangi Bahabang ikut kau donut, nginyo yau boleh. Kata kalau kau bentar kau menengkong, habang kaktian kau jong boleh kau ban sensar ni, kaya rap ini, bagian pengkut ki jemut ki perkat jong ni. Kau bentar kau baar, kau jingjai perkat jong ni kaktian kau jong boleh, kaya rap ini bagian don kau jing perkat kau babah, kau jing perkat kau babah ngalaban bu aktin pareng kau positive thinking. Kasih ciu pol segi Filipi kalau nang basau dekat ke bapra ko ong hiru ong tu. Baki ke basisha, ki badan buram, ki ba itnat, ki bahok, ki bakhut, ki babaha. Ya kita tu yai perkat. Ya kita tu yai perkat ong akrian ka jong blai. Ki para pengait baro ngiem hakan ka perthai. Ka bakawai na ka jinglong jong ka kalong pessimistic. Pessimistic nga fai pi sang tho hi. Kajing long negatif ke jongi ya ki kamtam ya ka future ka banwan bangi perkat bangani ka banwan ngayo tangi kajing snyo kajing long pessimis ke jongi makata ka sutiat angi mar bangi la yo bat bangi la ya syam ni kajing snyo ki bami nagawai ka sngi
ki balaja ki longyeng ki jongi ki balaja ki emlang ngasalang ki jongi bakam don ka jing singan la ka por men singi ba ka por men mian bakam don shu ka jing shania yala ki kun ki kiti kam don shu ka jing shania ki wai pat ki prabreo kadon ka jing tiang ya kan ka banwan ka jing shep tiang namar bangilayo I ya ka jing hiran jungan ka porthai ya ka jing la don bor jo ki wai kadon ka jing shep tiang ya ka banwan kan long ka pakum no kata kadai ka ba karkum perkhat karung hangi bat bun sien kini ki pen shep tiang bat ki pen atatian mangin jam saprang kawai pat ka benta kababun sien nyimyo ya ka jingmut ka jing perkhat ka babha berkata kalong ngia perkhat tang ya ka banwan ngia trisistom bru tang ya ka banwan bat ngile ya ki nakam ta ka jingbit jingbha jong ka banwan lahi kaya ngi no do bagidang red mangin trisistom ha ka jingim ka jongi lah ka jing pule lah kanu ka benta bat ki kimi ki pa ki jong ong itu ki kentian pule bha ko ni ki jing pule ka jong pi ba nda ba pila pule bha pin pas bha ki jing pule pin yo ka kam ka jam ka ba bha bat pin suk ka jing ka jong pi nang tapat laki kam ki jam jongi ngia tre sistem ngia du thia ka menta nagam taban bet kalawai bat hakano kudu ka bentaru ngia le ngia kan show ya ka menta nagam ta kalawai kata ka jing perkhat ka bala sok tiet angi bat ngijet ya kata bat ngile ya kata hari ka jing kali ka nga por kalon balai ngim perkhat ya ka menta namar ngi em menta balatangi ya menta kata ka banwan kan le ayu kan la thau por se ayu kata ka banwan la tangi la kan show lupa menta balada menta ngi em so sat kat ne ni sia perkhat tangi ka banwan ngam om ba kata ka bangila jule kalong ka babakala hari dan kamru begin yo ya ka jibut ka batmai da ka bangi perkhat bakani ka menta kalong ka babha bat kumjuru ka banwan kan bah kata ki para pengat kalong ka benta ka baar bangi perkhat ka jimut jim perkhat tuni bun sien ka sok tiet bangi syap tiang aka jim im ka jongi bat apa ka syap tiang ki basniu ki rong ka jimut ka jim perkhat ka jongi maka tin ka jong blai kam hikai yang ia kata ka kwa ingi bangin perkhat bakani ka benta kalong ka babha bat ka banwan ru kalong ka babha namar ngikum ki banget ublai ula ai ngi ya ka jingkerban bat apa wa ingi ka jingkerman wa ai ru ka jingsep ini mangin hun na ki baro ki bangidon na ka jingem bat ka jingkerman ru ka babha kan long ka babha bat kum ki banget ka bangile kata ngin long ki brio ki batmai na ka we ka sngi ngin sko ku brio bat ka brio ka batmai kumbaga tin nga chong play kong ba we baro badan kris ulang ujing thau batmai ka jinglong matha ka jinglong jing thau batmai kam thau i ka banwan ka thau i ka ni ka manta bat namar kata kadau haba pilong ujing thau batmai ki jingmut ki jong piru ki long ki babha ngiyo i ka jingla jong ka perthai bat ki jingja ki baja ka perthai ki ba pensyap tiang bat ki ba pen ata tien lagi rewat ai bingin sakut kita ki jingmut mangi perkhat negatif ya ki bangi i sau dong hari bangi kut jingmut ka bas kham bangi ya khon ya ki ta ka jingira pa jong ulai ta ka bangi yo ka jingmut ka babha bat ta ka taru ngidang la banyak syafan kata kalau ka benta ka baar ha bangi ai perkhat ka tien ka jong ulai bat ha ba ka sensyar ka tien ka jong ulai kan erap ngi bingin don ni ka jingmut ka babha ka benta ka balai pat ki para banget apa ka tien ka jong ulai ka yo ban suk chiat ka jing jongi kaya rap ngi bangin don ka jing perkhat ka basuk ka jing perkhat ka basuk baro mi kwa ban suk ka lawai ri om don uba perkhat ya ka banta
ngikwa bansuk ngiatre sitom nadu badang red nadu kisamla hadu ki balang rang ba dagawi ke jumut berkata kalong bagin suk bat ko banglaong menne ngisat perkhat bahai kikintian ke bai mei pai sa ong yang aman syal bat kini ki bal helasan pulia bah ko ni ke jing pulia ke jong pi pin suk hadin buat pada kajing perkhat jonga ke mukna itu ki por ngasko ba anda haba ngalapas bahai ke jing pulia ki jonga ngalapendep ka kamram ke jonga ngalakongo iki kimi ki pang ngalayo ka kam ka babit ka babiang ngan suk ka jing ngan yo ika ta ka bangakwa ka jing hari anda haba ngalapoi kan kerta bat mangi baro ki balaswa ngisno tho bahabang ya keren ni ka jing suk kalong ka subjek ka ba hadu kata ta kalong ka subjek ka ba hadu kata ta bat hatang ka ngisno ba kata ka jing suk ka bangidang be ka jing suk iku ba kadang pet cacai harga tinggal jong play kong don ni ka jing perkhat ka basuk Kulosai kan mengabalai dekat ke bakat san gong batu ai ba kajing suk ukris kan sensyar ki dodot ke jompi kajing suk ukris kan sensyar haki dot not jompi kajing suk ukris ka badang kong kalong bangidon ya kajing hun kajing em jompi ngila bandum yo not ya ke bakiwe ki yo nending idum la banle ikita ki bakiwe ki la banle hari habaka don kajing hun kajing im jompi hang tangi mat ya kajing suk kajing im jompi balai kijur kajing sniu balai kijur ki kam bamsap balai kijur kini ki kam mamman kanang mi iski kabami kalong ba ubri hun kajing im jompi ubri hun habaka men siam kam hun kakwa bat kayai kwa bat habaka ron kajing kwa pada omyo dagata ka bangila ngi persang ru banle jubor ya kata wat langi snotu ki bahasa yang kita gijingle ke jumi ki long persya ya ka an brio wat kham tam ka balong persya wat ya ka an ka jung blairu kadang gawi ka jing itu khana habala kali ka ei ka jing su gawi ka jing itu khana ngi bodon wi usiem ba khrau ha ba uni usiem u jufsi utanat yakin ni jing tro bat laong bahakwe gesni ulabu ya kata competition jong jing ya dor badan dah ba usia mula permena ya kata competition kata ka jing permena ka lech keleng ki benta jong ke hima ka jong bat laong ba ki nong dor ki bana ki caka ki ba pher ki lawan ban yesim menta ha kata ka jingi ko bat anda habalade ka por banjit kanu nak ta ki jingtro ka balak tong usiem ulajet arteli kawai ka jingtro ka pen i ya ka ni kawa ka ba jai ka pen i ka sun beneng na ba pernai ka pen i ki dieng ki siet bat cisin pet ya kata kadur tang majing suk kajing jai kajing palai haba pet ya kata kadur bat ka bapen umru ya ka mensiam jong ki babon ki bapet ya kata kadur bat ki babon ha kata kapor haba ki lapet ya kata kadur jemdan su kajing perkhat daku mo ipat hari tang gawai banong bakane ya kadur kan yo ban ra pet ya kanam jong jong bat ka benta ka bar pat haba jong ta kadur ka pen i ya uslap ubajur ya ka lele ka pen i ba kita kiwa haki kila selai bat kila sawa bat ka jingker ho bat sisin pet ya kata kadur kam ilong palai bat kam ilong jai henrei hakata kadur kadon kata kakshat bat marajan kata kakshat gidon iwe idingret bat ahita idingret don gawe kaskumsim bat kita kisim hapok jong takaskum
Hakaba kakemir jong ita isim. Kabasa yaki khon. Bat habapet yaki katnu kajing ijajai kajing ipalai. Hapling kajing ki phalo jong kata kabadan saudong. Bat anda haba usiem ula pet yaki niki artu ligidor. Ula kot jengmut bat ula sim bagata kador kebaar. Bahkan yo ya kajing job. Bat kibabun kalau penlengo ikibabun babali ba usim ujiet. Ya kan kador kebaar. Hari haba usim ulo jawab uang bahabagi batai kajing suk. Kamde bagi jingi syam kilong iba jajai. Kijingi kenduk jongi kilong kibabet kibabiang. Bangin sengau tu ya kajing suk terkapur. Hari bangin sengau tu ya kajing suk abisya. Kadai kapur kabangi mat ikajing kabangi sengau tu ba saudong jong kajing im jongi katan kajing ki phalo. Kamlong jai. Ba katan kajing kurma. Ba haba kum kata kapur ngimat ya kajing suk ya kajing pale ya kajing im jongi. Kata kadai kajing suk kabasya. Kabambat lai dagi jingesem. Hari kabawan bat kabami nak dok nuat ka jung brio. Kaba ula bat sya bat uhun haki ai kai baro. Kata kalau ka jingsuk. Ki para banget. Bat ka sici upilepi kal manga bapra. Ka ong te kata ka jingsuk ublai ka bapalat ka jingsem phang baro kan ri jajai ken yaki dok nuat jong pi bat ya ka jingmut jong pi ha Kristus Yesus. Kajing suku boleh ke bapalat kajing sampang baro. Kan yo ban rijai kita nut jong pi. Badia kajing mut jong pi ha Kristus Yesus. Kata kalau ka benta ka baar, haba ka kitin ka jong boleh ka sensyar kajing ka jongi. Kaya rap ingi bingin yo kajing perkhat ka basuk. Ha kajing em. Bat haba kala suk ka donut. Ka suk ru kajing ide jongi siang sisem. Ka suk ru kajing ide jongi para breu. Bat ka em lang ka salang bat ka rihi baro ka wai. Bat ka benta ka basau. Haba ka kitin ka jong boleh ka yo ban sensyar kajing ka jongi. Ngendon ni kajing perkhat ke bahasa iso. Nyenyo ya kajing mut perkhat ke bahasa iso. Baro ngidon ni kajing mut kajing perkhat. Tangba la kita kajing mut jing perkhat ke bangi ngidon. Lane kita kajing perkhat ke bangi laju perkhat. Kila julong dem ke bahasa iso. Bat kiba penmiru ya kisok kiba bah ha kajing ngajongi. Lane kila syukut tuan ke bangi perkhat. Dan ingin empat yo i bagi kita kijing perkhat jungi kin penmi ya kisok ki babha. Ublei udan kijing tu nakam ta jungi ki beriu. Bad don kaman perkhat. Kanang bagata kijing tu kan long ke bahasa iso. Bad namar ta karau. Ngisami karukum perkhat. Bangin adon kaplan haswa bangin le ikanu kanu. Ngin adon kaplan haswa bangin le ikanu kanu. Kaplan kanumla man penteri kamlem dangilah perkhat syua haka jengmut ka jungi. Padahal habangi perkhat kindan sibun kijing perkhat. Katuru ikum makabiang katuru ikum makabiang kaniru ikum makabiang bar kita na pring kita kijing perkhat bakambiang ru. Padahal kabakut ngisajet kanu ka babiang tam. Kabakata ka bangijet. Nyenle kata bat kata kajing le ka jungi. Kanong ru ka bahasa iso. Laha kanu ka benta juga jing menjongi. Laha ka pule ka puthi ka jungi, ka kam ka jam jungi, ka jinge dei jungi siang sisam. Lene ha kinu ki project ki paper ki bagidan wan pendap ka jing menjongi. Ngida pelan ya kata syua bangin le. Bat ublairu ule ya kata bat ukwa ya kata ru nangi bangin le ya kata. Gospel ke jong Matius kalau nong kebar kusan ke dekat ke bakat sah haru ke balai po ke bayar tu sepang persi kita len. Yo way ula ai santalen. Beronda haba ula penteri kami kata ke santalen ula ban penka. Arsya kata ula yo sepo talen. Yo way artalen bad ula penka sau talen. Kat ba yo way pat ula aish talen. Hare kajing tieng bad kajing long brio. Ukram le ai kata ulik bantak akando. Yo kajing sep tieng ba yo kadu nong kata ka ai ka ba unsale. Harangi i naga tu kajing isuk hana.
Bukan rat ula bitar ya uni ubri ubayo stalen. Namar ba uklem peran kampok ya ka. Bat kalong kumju yang ni. Ublay ula ayang ni. Ya kejing tu bangin pendap kejing kejong. Bat kita kejing tu ki bangin pendap. Kenlong dem ki ba seiso kejing kejong. Kenlong dem ki ban pensgop ha ya ublay. Bada ublay usyam bangiduna bat ngi pensep ya kata ka baula ai na kam tajongi un bret ngi sikading sikapung dujok ka babam jukut ong ga gospel ka jong yones kan bang khat san ka basan uta bayai ne hanga bat bangah usai uta usai so sibun nama khala manga phimla nei ngidon kam ya jisu ka jengem ka jongi ngidon kam ni ka por ka jong mun sim khot baun penla yangi bakita ki jing thumu ki ba blai wa thumu nabam jukut nakam ta jogi onla banle ikita bakin nong ruki ba saiso daka jingi rapa jumu namar uta ubam saiso on ket no uta ubam saiso on bread mo ya bat kum ki banget takin ka jong play ka khot yangi bangin long ki kristan ki ba saiso ki kristan ki ba manroi kalenti kumba ka tin ka jong play ong Joshua naba men roy kalenti bat kumta men man bha ublei ukwa yangi mangin roy ka jongi mangin roy kalenti ka jongi ngin roy haki babun ke benta bat ula ai ngi mangin jet ula bu ingi ka jemut perkhat mangin perkhat bat da kata ka bangi perkhat ngin jet ya kata bat ya ka bangi la jet ngin le ya kata bat kata ka bangi le ublei kumit inti yangi mangin long ki masaiso kini ki long ki sau tu ki para bangen abak aktian ka jong mulai ka yo man sensar ka jeng buat ki perkhat ka jongi ka jeng ka jongi ngin yo nang kong ka jeng perkhat ka bakhot ngin yo ka jeng perkhat ka babha ka jeng perkhat ka basuk bar ka jeng perkhat ka basaiso bat abangi la yo ya kata kanang karsan boringi ya ka ba nginang yat ya kan ka perthai ya ka lenti kan ka perthai bat kumba ka jeng perkhat kalong ka bakhot kalong ka babha kalong ka basuk kalong ka basaiso kumtaru ka jeng jet kalong ka bakhot ka babha ka basuk bat ka basaiso bat kita ki jinglek ki jongiru kin long kumtahi ka bakhot ka babha ka basuk bat ka basaiso ublai isni man kerku ya kan ka khobor na ka jeng sok na ka tin ka jong blai kan rap ngiru bangidan ya ka tin ka jong blai ngidan hal ka jong ying kisam ka jong kabas ngsi kolong babun sian habang yrio bandrung ki ying jong ki para bangai bat habang ila persang ban pan ya ka bible naki kabas ngsi kolong mangimnang bangin buram ya ka tian ka jong blai pada syawan pliet ya ka kadontang da ka pumpum namar ba amujuran mapedan kam ya ka nyimpunan kam ya ka ngimnang ban suar ya ka ngimnang ban buram ya ka tian ka jong blai ka bari tang kot ngimnang ban buram ya ka kumlungin buram yo blai bat ngin putan buram yo blai dala ka jong jeng ing jong kata kalong ka jing sang ki para bangai mangin sim kya ka mangin buram ye ka tien ka jong blai hagi ying kisam ka jong om tang mangin buram mangin bu hagi kamra sang ka ni hagi nu ki almari ki jong ki bai tanat hade mangin pulia ya karu ka jeng ka jong bakin don sibun ki jing kodor ki ba pin syam ba hi pulia ka tien ka jong blai bat sibun ki jing ki ba pin ye kendo ka jeng em pin job bat kan kersan bor ya pi badi pin mat ka jing pila ban yat ka diklenti kan ka partai nama don sibun ki jing kular ka tin ka jong blai ke ba blai ukular nagam ta jongi ki balong ki jing kan shawru ki ba koridor ke ba blai ulabu nagam ta jonga ba nagam ta jongi to blai wisne min kerku yang ikum ki para bangai bangin yo ka mun sim bangin yai perkhat ya kan ka tin ka jong blai yai pusan ya ka haman la ka khidmat jong ka jing ka jongi bada kataru ngin yat yin yang bat ngin yelek persyak khamtam ki bor jong jing dum bat ki bor ka jong paman ublai na kam ta ka buram ma jong amen ngine perwai no jing sakri ngin ka por daga number jing roi ka basispa lai pulai ka number jing roi ka basispa lai pulai bat sispa lai puai ki jing mut ki jong ublai ha bible ki lapau ki balong yai ne junam jing sisa ka bakhrau jing kular dan basisa balapan scam dasnam kamkore ya ka kisiar bat pai lakor
dortam bat hadian bala depan ruai kan gajirai ngan sekarpat ia masa don mang pira ba insa pelajingi daga jingir ku bat penuai Sasisian pat niwan mandemrit hak sajat isne jamne ban aingo me ba maangi kalat kumne ban sngowi ka khubor na ka khtin nu sakri jamne tra ni aingo me na mataw sakri jamne ba ulang kumne kum ba ulang de na marketing isne jamne tra ban kerpa de me ai ba khubor ba ulang bet teng jamne tra kin song apa kin donut kin men sem jamne bat kin ai borengi bangin la ban burameme ban yan hakelinti kijing hikai kijong miadra hakabawai no tu ai bagadiang eng jong diskus bau khun kijing iet kijong blay bar khpa lem bagadiang selak jong mensim bakhut kini lai hawe kin dan lem dang drangkan ban ngi iwe pe iwe etrai kinong buat ki jong me in don don kat ber kabalang ki jong me etrai kin don kat bat ki riu ngai hang ni ban akeleng satlak ka perthai
Menta seduki arta ke bom cukut. Amin.